Haga jinga kai Indian Premier League hapdeng galak kano Super Giant Persia ek Sunrises Hyderabad. Haba pai shagala ke jinga kai ka SRH kala khori ka nam job. Hadin bagalala bat Pynliem suk ya ka LSG hadu shipel weekend. Bat leng bang ke jing job ka Sunrises Hyderabad kadang jabadi orum shaka playoff. Haga jinga kai Shillong Premier League semi final ka Baningkong hapdeng garang Tajid United Persia ek Shillong Lajong FC. Haba pai shagala ke jinga kai semi final haba sedang jong jinga kai omdon gibala apa pengkija. Bat dei haga menit ka live away Karang Tajid United kalau yo bentep lengba ke penalti bala kerja atau Arlangki. Bat dei lebang ke shikul hadu bukur ke kala step bat kumjuru hadu bukur ke jingle kai omdon shu ki bala bat khijar. Haga ba Karang Tajid United kalala bat Pynliem ke Shillong Lajong haga ke jingle kai semi final dei wela not. Haga wei pat ke jingle kai semi final hapring ka Maulai Persia ek Langsning. Haba pai shagan ke jingle kai ka Maulai kala khore ka nam job hadin magalala bat Pynliem ka Langsning da arla ka wei. Bari ka gul pen job jong ka Maulai layu ban tap haga minit ka ban riu peu pra lengbau Kevin Rembai. Haga jingle kai Europa Conference League semi final second leg hapring ka Club Brugge Persia ek Fiorentina. Haga first leg ka Fiorentina kala job da Laila R. Haga naga jingle kai second leg baro art league ken hun kia khai da mar shigul. Yaga shigul jong Club Brugge la yo ban tap haga minit ka ba ar peu. Bad yaga shigul jong Fiorentina la yo ban tap haga minit ka ba pra peu san lengba ka penalty. Bad dei lengba ka goal aggregate ka Fiorentina kala la ban Pynliem yaga Club Brugge da saula lai. Bad yo rung shaka final jong Europa Conference League menta ka Samoy. Haga jingle kai Champion League semi final second leg happening ka Real Madrid Persia ek Bayarn Munich. Haga first leg baro art league ken hun kia khai da mar ar goal. Haba pai shagna ke jingle kai second leg haga kela step ke jingle kai ka long maria khai haga ba omdon kino gi bala pen khi jar wala kila Persiang ka to kane ban yo pen khi jar Henry ki klem la pen urlong. Badai haga kela min kata ka minit ka ban riu peu pra ka Bayarn Munich kala yo ban tap ya ka goal ka Baningkong ka jongka haga ke jingle kai Lengbao Alfonso Davis. Badia ka bola rapen bu dau harikin. Henry Day haswa ban kot syaga kentai per minit kata haga minit ka pra per pra ka Real Madrid kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai Lengbao Joshlu. Badia ka bola rapen bu dau Vinicius Junior. Batang hadin lai minit kata haga minit ka kentai per plus way ka Real Madrid kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar haga ni jingle kai. Bat sa isin ya ka ni ka gol la yo biang ban tap Lengbao Joshlu. Badai lemang ini ke ar gol jong Joshlu la pelong ya ka Bayarn Munich bagan mat ya ka namrem haga na jingle kai semi final second leg da ar la ka way bada haga goal aggregate da saula lai baleng bang na jing job ka Real Madrid kala yo ban rong sya ka final jong ka Champion League haga sin ka bakhat prang bad ka ni kun final Persia ek Dortmund haga arterik jong manai Jun.